Kajat pendirit bat hala jong kari ngilong Lahaki surki dur langi per haka jenglong Hakum kani kapor tungin yek tali kawe Ngin trai shitom mata bane bansa kari lawe Kat bagalan yang hidang me Ane tukret bertadawa Kawe kasur ngin ya tali Toki kapor mentalai Bitomi hakin dok syuwari Kasang hinjo trap youth council imat akan jendek kendang ya kaja kasa ki poyo rapot lum sorbi kala pengkre ru wat ki kor keyboard JCB nama kat kom ki video ki bela pha ki pai ba ki bela ring la thu bakan ni ka di ka JCB baket khat bat kat tu ka di khat ki mami ki thai ma la ki la shong de ka JCB hakapor ba ki mi ban de chapot lum sorbi ten re om shom la tepat ne ki ka daw ka seng dan ni ki shu shong ka kan JCB ban de stage ka ni ki thu ban kendang senan de ka JCB Ten re la yu i ba kani ka jenik kendang jong ka seng HVC ya kani ka jaga ka ban mar kha bat ka themator la i ba ki polit ke msim la pentot sa tayi ki khot ka seng ngan ki la shu wan hajan ba chu sinran ya kani ka jeng de jong ka seng la ban ka hang ni ban ka lang jong ka seng ha kini kita yo ki beladap kala pelong ke jurit jurip ya ka tayi ka jaga ka song boy pasa ki poiwer kum juru entama ka jep tang de la don ki bi nak shlong municipal gali ban jurip ya ka tayi ka jaga Badi kan depa kalau ada kecing thok ciki bos sarkar ban nak lagi bos sarkar kita am manio ya kecing khen bat kam juru ap ya ka report ni kecing thok nak kadang ciki board punya je cantonment na dian bakal ap katu kan det teo nak kadang juga seng kalau mi sama ta kasni ban ban kendang itu ke jaka kabalong atu juga por kecing mahal maka sarkar bakal ban nested ya ni ke kam kena bakal nom ke kam ke basa teng nanti ke basa kot sa kom balong ke thembator kecing kali nak kalian ke babun balang kalong Kumnu kini ki beriu ki ba wan na shabar jela ki ban shong ban sa hagani ka jaka ba don du ki bre thup ba mdei tang ki na badlan de ki dei na bari sndon ba manu ba aja ka ki manu ban ki khli ba aja ka ki ba shong te nikli shu shong hi ka jaka ka ba dei jong ka sarkar ba kamjur ka jaka jo ka cantonment board nakalang ki pat ba adin be ki yu i kani ka jing dei kendang jong ki khot ba ki lam ka seng HYC ya ka dei ka jaka ya kamala penmiru hau sangat uperta ke babun ke ai ka jing yero ya ka seng HYC bah manta ki pok dari ka por ban le asnon de ki kam om di bashpun tia chu tang de ka kti